Lami ka result DSC jong ka post LDA nong stein. Kublay piki perlok baro te hakan ka video ngadon ya kapan warra lem shepi ya ka jingpentip ha ka baya day pat ka result jong ka DSC nom ta jong ka post lawar division assistant kam taipis LDA jong ka West Khasil district nong stein ka ba la penlong ya ka examination ha ka khat arterik jong upna Julai arjar pusan. De kito ki candidate ki bal appear ya ka written test examination ha ka tay kapor de pantip company download ya ka notification PDF na po ka website jong ka DSC West Khasil district dengan sabu ya ka link po jong ka video nang ta ha ka bayde pat ka tarik ban penlong ya ka typing speed test kin sepen pendapat hadin. Di kitu ki perlu ki bala pas ya ka writing test examination ki haban prepare khamha ha ka bede bat ka typing speed. Nomor yo lese ba ka DSC kan sa penlong notion ha ka bede bat ka typing speed test. De sale ba congratulations ya pi ki bala pas ha ka bede ka writing test bat kermen ba pin sale ba ha ka bede bat ka typing speed test mapinyo ya ka result ka bapa hadin bapila apiar ya ka typing speed test de tangkum ta perlok min siya syam pat ha ka next video kublay sipun.